Ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Kumshi benta ban kinti ka kam jungok kai perthei hapo ka South West Khasi Hills District ka officer club pelong da Karani Call Beach Festival ka baar sngi ka blas dang na do menta ka sngi ka khandai trek but on pen ko da ka phau trek ubanai ka laling kon kini ka beach festival ka long hapam da ba beach Rani Call ble trailang da ka tourism jong ka sarkar Meghalaya kumbanchi pen kan mau ba ka jing pelong ka Rani Call Beach Festival kam dei shu ka bathamai ndre ka ni ka dei ka sien ka balai bla penlong ka Rani Call Beach Festival Hindray la bun snam ka blakot sya ka khandai snam shim la shu wan penlong ya ka ni ka tamasa deitat mentau snam la yo biang man penlong ya ka ni ka Rani Call Beach Festival ha ka ni ka sngi pli ya ka Rani Call Beach Festival la don lang MLA ka Rani Call uba Pius Marwen DC ka South West Khasi Hills District uba Ti Lingwa SP ka South West Khasi Hills District uba DG Kharwan Lang ha ka ni ka sngi uba Kermen Shila ubri menteri sarkar ulawan ban shim ya ka benta kumukong san ha kani ka sngi sedang lapin ipo ipieng ya kani ka festival de kijing le kai sport beper kijing shatten rai khasi garo bengali lingam kijing put jing tem ki group beper lembat kiwe de Ihi ba penjot ya kamariang mangihi ben penjot ya kawa mangi ba kenjot ya kini kijing ai bau blai la ai na kampa ka chungi Larangi don ding ni pom ki ding kisit hado da selen larangi don kawa kepadon dok ha ngile kumno ngia ai dawai ngia set bom hado bala dan du jat dok ha don pop kade kawa rani kor jungi kade kawa kabaka ki doum ki dei ki bajo ki bajan manlau snem ni kata kejingyap hendai ngong pi ngintip lese ya kata kejingyap kabalong kumno hendai barabor ngaju yosngau ba kadai ke jing ham akor jo kibreu kadai ke jing ai dawai jo kibreu kada na usnem ayura kumto ngalaklet arsnem na laistem shwa ne saustem shwa hang tai hapo wa arilang kamdai ka batoit kawa lese ka badon da kita ki marpo khandau kamdai ka batoit nangno te ka warilang hendrai lang ba ka jing ham akor jo kibreu hado ya lentiru la sma sakawa namar ba dai ke jing ai dawai palat kene kecing set bom pathar palat kare mangi kibreu ki bangi penjot ya ki mariang teleng ba kare ka festival ka bangi kwa ban ong ban pan sapreng ya kini ka kubor to ya sumar ya kamariang kumangi ong tangi jon ke caka ka baitnat lalangi sumar sa ikne kawa mano sumar kita kare mangi ki trai ranikor ki trai snong nong sok snong jong snong ranikor konsulsi hi barok kawai kabangi sumar ya kene kawa ikwa ladangi kene kawa ka jingbun dok ha lene kawa kabangi la lese bandi benbam kalong ka jingker khu na kamta ka chungi ikwa ben pentip sapi lene ben sapriang sapi to ya sumar umdai ba kene ka festival kabangi pelong tange ta ka kam kabangi ongkut tange ki soba handai ka kadon kabanta kabangi kwa banhi kai ya ki pepa ba lengba ka jington di sumari ki mariang sumari ki wa lese ki breu ndai tamangi ki panabar ki nuan tut keleng sha kane kacaka kacungi bun sengi wan sha kane kathain sha yithui ba pius balki perlok ki ong ba hangte la pelong yaka Ranikot Beach Festival tementa pan la yo ban sekhi de ki khmat la jong ban la yo ban aten desyo kumen e ban ong ba kane ke jing thmu jong kine ki rirong ba jongi but kejing persang jong pi kalong ke ek besitom ha hanre but ke risk taking mo ke bi phile mentang sngi bun bekeli nalai osnyo ki speaker jongi balai kren shwa jonga ki ong ba ki bru ki keli ke ek jing mentoy ke ek jing yonong ngani thu pi ha ke jing stang ya ki organizers kam don ek jing yonong hanre ki pai ba don ke jing mentoy na menta jong ki pai ba tengah ngai skem ba menta sngi ru ban nga kenturu yaki organizer ba pimde ban donita jingsneo ba kani ka program niladu nong next nginam continue shu hare ke jingya sha ke jingya piteng jong pi ngangi scam lada menta kesngi pim yo nong ro
next year nganut ban ong ka turn out namar ka di ka fast year la long kum ka fast year ha ka ni ribat kala ban long ba ki pai ba kim tip ha ba la sedang biang ya ka ni ka festival hari next year naga kalian jonga bat nagaling perlok ru ngin di persang ban spread kat bangila lang ba jong ki YouTube channel ban lang ba ki page jongi hagi page beper ma po social media kenang ba next year ki briefing tip ba ka Ranikot festival kalaya khmat ban ngangi skem kanum kut shu bat kan yai pting na banta kalwe jong ka ni ka thain